tang hapok lai benai yo ubar jela ban shonglok bat kathei khasi kublei pi ki parlok bejupet ya ki video ha kane ka channel utip lang channel ka seng reward development organization nongjeri circle hapok ka jingalam jong presiden menta ka sngi ka khat pratrik uleber arjar usan kalalej ban be no ye ki bar jela ki bom biang kot biang sla ki balawan ban pentrei ya ka ram krishna mission hapok ka snong rana ka bahap ha ka ilaka nongjeri nakaliang presiden jong seng ulaya thu ba kini ki bar jela kilawan ban trei nadu ukala lingkot Hendrei haduk kani kapor kabumta kim sempen biang ya ki kot isla nakaliang presiden ulaya thuru padon uwe na pedeng kini ki bar jela ubalayo ban shonglok bat kathei khasi wat ha pedeng tang kini ki khendiat benai nakaliang presiden jong seng ulakan turu ya UCM bat kumjuru ya UEM ubadai ban pej ya ka trade ban perkingno ban ai trading license ya ki bar jela nakaliang presiden ula penrem juru ya ki thei kasi ki ba shonglok bat ubar jela namar kane ajujia na kuwi kapor syakwi kapor hapo ka jela Meghalaya kane ka rukomlong jong ki thei kasi ka penlek ranru ya ka jaj ban riu kasi namar tang hapo ki khendiat nai ubar jela ulayo ban long try kli hapo ki ing kesem jong ki thei kasi kumta nakaliang presiden jong kaseng ulaong banakaliang jong kaseng kan trei stom ban pej ya ki bar jela ki bawan trei ha katega snong lem ki kot kisla ki babiang bat nakaliang kaseng kan be shisndon ya ki bar jela ki bawan trei lem ki kot kisla